Purstet biang ka jingpang coronavirus ha Hong Kong, Singapore, bat ha Thailand. Hadu lai phoingot ki balayap ha kini kisngi baladap. Ka jingkiu thamai jongkin nongpang COVID-19 ha Singapore bat Hong Kong. Kabala panmi iya ka jingting iya ka jingki biang jongkin nongpang COVID-19. Ka China bat ka Thailand ru kidang kiu shushu kinongpang ki balaya bet ya uniu jingpang. Sansnem hadin baka klam bashir kai kala lengshop ya ka perthai berok kawai kinongpang COVID-19 kinang kiu ha keleng ka perthai khamtam ha Hong Kong bat Singapore ka jingdon jung kinongpang kala kiu da arpho % ha Singapore kadba ha Hong Kong kiladon lai phoingut kibalapang bat bala shitom jurpa kata tang hapo ka shitio ka Singapore kadon ka jingpen kre ka bajurpa namar baka jingken jungkin nongpang COVID-19 hakatio kabakut hakalai tarik upnai me kalakiu syaka khatsau hajar arspa angut kinongpang nakabalong khatwe hajar shispa angut hakashitio kham haswa kijingsa sumar man kasngiru kilakiu kumbalai pho persen hakoi pat kaliang uniu khnyang jingpang ulakiu syaka kerdan kabak kham he ba ha Hong Kong ong kiru syampang hakatio kabakut jong kalai tarik upnai me layathu bakidon hadu lai phoingut ki balayap kabadai ka jingkhen kaba hetam hakashisnam kani ka jingkiu kensan jongkin nongpang COVID-19 kalap penmi ya ka jingting susu ya kiriu pajba khamtam hakite kiri bala syakta biang